Namar kata ainguh ïa U Blei uba la don ryngkat ha ka jingïaid lynti jong ngi, uba la dam, uba la ker, uba la sumar ïa ngi, uba la kynhun ïa kata ka jingïaid lynti. Ka jingïaid lynti ka jong ngi shisha ka long ka lynti kaba eh, kam long kaba suk, khamtam ïa nga shimet. Naduh ba nga sdang hi ban rai ban ïakhun ïa ka election, bad ban ïaid lynti, ka long kaba jot. Bad ha kaba nyngkong wat kiba ha ïing kiba ha sem jong nga, kiba na la sngewthuh ka jong nga, kim ngeit bad kim lah ban mutdur ba kata ka rukom pyrkhat kaba nga don ha kawei ka sngi, mo, kan sa ïoh ïa ka jingkyrshan na ki paidbah. Namar haba ki peit ki bishar ïa ka politics, ka politics kaba la excitement, ka politics kaba ki riew don burom, ki briew kiba bha, kiba kham ïa kit ïa bah ïa ki kam balang, kim da kwah than ban ïatur shakhmat, namar ba ki i ba kam dei ka kam kaba itynnad. Bad ka la ïoh ïa ka nam ruh ba ka dei kaba jakhlia, kaba jaboh. Te mynba nga dang khynnah samla, mynba nga dang don ki college, mynba nga dang ïadon bad tang ki kam shnong kum u khynnah samla, nga dang ïohi kumta ïa ka politics. Ba ka dei kaba jakhlia, namar ha ka politics ngi i ïa ka jingleh shiliang, ngi i ka jingleh bor, ngi i ka jingleh kiba kynriang, kiba itynnad, lada ngi ïakren. Te hynrei ba kut ngi sngewthuh ym dei pat, ym don kawei pat ka lad, lait na ka politics. Ka politics ka mut ka synshar ka khar. Kam don pat kawei ka lad. Te nga sngewthuh pat kaba nang ïaid lynti. Ynda nga la don shakhmat kum uto u president jong ka seng bhalang kaba ngi tip baroh baroh, ka FKJGP. Ngi dei seng ïa kane ruh kata jingthmu ban lum lang, ban teh song ïa ki jaitbynriew kiba don ha kane ka jylla, bad Garo bad Khasi. Namar ngi donkam ïa kata ka seng kaba don ha ka jylla baroh kawei ban pynkhlaiñ, ban lah ban pynkohkoh ïa ka sorkar ha kine ki jingdawa kiba bun. Te hynrei haba kut ngi sngewthuh ba kan shim por bad ka lah ban pynlong kata ka jingangnud ka jong ngi. Ki khynnah samla ki jong ngi ki nang shah ïalam bakla, ki khynnah samla ki jong ngi ki nang jied ïa ka lynti kaba ym dei. Bad ha kata ka por kaba ngi don ha khmat ki samla, ka mih sha ki seng lehnoh, ki don ki samla jong ngi kiba leit sha ki kynhun seng lehnoh ban pynïasoh ïa lade, ka la don ka jingumsnam, ka la don ka jingïap jong kiba bun ki samla. Ka la duh shibun ki paralok kiba la dei ban leit noh na kane ka pyrthei ha ki kuri, don kiba ïap ha ki kuri jong ka sorkar, don kiba ïap ha ki kuri jong ki seng lehnoh. Bad ngi ithuh ba kan ym lah ban poi shano shano, kan dei beit tang kane. Bad kane kaei kaba ngi kren kata ka politics, ka dei ruh ka saiñdur ka jong ngi. Ka dei kaba U Blei u la buh beit ba kan don ka synshar ka khar. Khlem kata ngim lah ban khmih lynti ïa kaba bha, ngim lah ban khmih lynti ïa ka jingshngaiñ ïa ka jingim, ngim lah ban khmih lynti ïa ka shongsuk ka shongsaiñ ha ka imlang ka sahlang, ha ka shnong ka thaw. Ïa kaba nga sngewthuh, ynda nga la ngam shaphang kata ka politics ban ïit ban sngewthuh, nga shim ïa ka rai ban ïakhun ïa ka election ha u snem 2003. Bad haba nga leit sha ki paidbah ban tyrwa ïa lade, nga leit kum independent candidate ha kata ka por bad pynshai ïa ki paidbah kumno ba kin nang ban jied ïa kita, ïa ki MLA, ki MDC, ïa ki MP. Nangta ki dei ban tip ïa ka kamram ka jong ki, ki dei ban tip ïa ka hok ka jong ki paidbah. Bad nga leit sha ki paidbah, nga kren pyrshah ïa kine ki rukom pyndonkam ha ka por election, ka jingpyndonkam ïa ka kiad, ka jingpyndonkam pisa ha ka por election, ka jingpynthame ïa ki paidbah. Leit ban pynshai ïa ki paidbah. Te ha ka snem 2003 ka long kaei kaba phylla kaba thymmai ïa ki briew ba kin ïohsngew ïa ka kum kata ka jingpynshai. Don lei ki briew ki ong, une u briew tu la dei ban leit long nongïalap, wan leh politics. Kam ïahap, namar ba kata ka jingkren ka jingpynshai ka dei beit pyrshah ïa kito ki jingeh kiba ïadei ha ka por election. Nga la rem ïa ka election ka dei ha u snem 2003. Hynrei nga la jop ha u snem 2008 da kata ka nongrim kaba nga la leit sha ki paidbah. Bad don ki riew rangbah kiba ong ïa ba ren kane ka lynti kaba phi jied ka biang palat, tangba ka eh, ka eh. Kaba mut kam long long ba phin jop election da kane ka lynti kaba phi ïaid. Te ngam lei lei ha ka politics te. Ma ha ka jingpyrshang, if you cannot win them, ïa mo, ha ka ktien phareng, join them. Ka mut lada phim lah ban jop da kata ka lynti, long la kum, long kumba long kiwei. Hynrei nga la kren shai ïa ki rangbah ba em, if I cannot win, I will quit. Lada ngam lah ban jop da kane ka lynti kaba bha, ïehnoh ïa kane ka kam, ïa kane ka jingïaid lynti ka jong nga ha ka election. Te hynrei nga ainguh ïa U Blei ba nga la jop ha u snem 2000. Ba nga la jop ha u snem 2013. Nga la rem noh ha ka snem 2018 tang 76 vote. Bad ka jingrem ka jong nga ha u snem 2018, mynta nga sngewthuh ba kam dei ka jingkyntait ka jong u paidbah. Ka Ka dei ka jingpynïaid ka jong U Blei ïa ka jingim ka jong nga. Ka jingthmu ba U Blei u la don lypa ban pynkynriah ïa nga na kata ka jinglong MLA shipor, mo, ban saiñdur ba kan mih pat kane ka seng kaba thymmai kaba ngi ai kata ka Voice of the People Party. Kaba la pynkhih jingmut pat ïa ki rangbah ki bym ju don bynta ha ka saiñ hima sima. Kum une u MP jong ngi mynta, Dr. Ricky A J Syngkon, uba ha ka por ba nga khot ïa u ha ki snem 2010, ba nga sdang ïa kata ka jingïalap ïa ka clean politics, lane ka clean politics campaign. I la pynpaw Bah Ardent, phi ïaid na ka lynti, nga ngan ïaid na ka lynti kaba nga ïaid mynta kum u nonghikai hapoh NEHU, bad ruh kum u briew uba sngewtynnat ban shakri ïa ka kam jong U Blei. Hynrei hadien jong ka 2018, ka la don ka jingpynkhih, ym dei tang ïa kiwei ruh ki riew rangbah kiba sngewkhia ïa ka jinglong jingman, kiba pynsngew ïa nga na ka por sha ka por, Bah Ardent, wat nym pat pyrkhat ban ïehnoh ïa kane ka bynta, wat nym pat pyrkhat ban ïehnoh lane ban give up noh ïa kane ka politics. Phi donkam ban hap ban pyrkhat, ngi dang donkam ba ngin pyrkhat thymmai haba ngi peit ïa ka jinglong jingman jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ka la nang hiar arsut kumba ka long. Te kata ka dei ka daw ka shisha kaba ngi ruh ngi ïoh ban wan ha kane ka por, kane ka shnong ka jong ngi, ban ïathuh ïa phi ki nongshong shnong jong ngi ïa kata ka politics kaba ngi saiñdur, bad ïa kata ka politics kaba ngi sngewthuh kaba long katkum ka tynrai kaba U Blei Nongbuh Nongthaw u la buh beit, u la saiñdur.